Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ka Deputy Commissioner jong ka Ri Bhoi District, ka Kong R M Kurbah, ha ka jingkren bad ki nongpathai khubor ha ka janmiet jong ka 9 tarik mynta u bnai Jylliew 2020, ka la ïathuh ba wat hapdeng ka jingtrei shitom ban ïakhun pyrshah ïa u khñiang jingpang COVID-19, hynrei ha kane ka sngi la ïoh jingtip ba la don iwei i nongshong shnong ka them Ri Bhoi ba la ngat ha une u khñiang jingpang. Kane ka jingjia ka la jia ha kawei ka longïing kaba hap hapoh ka Umsning C&RD Block ha Ri Bhoi District. Kumba phi tip hi ba dei ka snow, ba mynta ka sngi hapoh ka district ka jong ngi, Ri Bhoi District, ngi la ïoh ïa kawei ka case, ha kawei dei kane ka COVID-19. Bad mynta i don stable condition, i don i free. Bad ka dei nangne na district jong ngi. Bad mynta pat de ngi dang ïaid ïa kane ka contact tracing ba ka ïing jong i, jong ki bad ïa kano kano ka jaka kaba i la leit. Bad kumjuh ruh kumba phi tip ba ngi la ong ïa khlem ka mak shnong kiba dei hangto ba kin sngewbha ban peit bha ïa ka ïing ka sem jong kito ki briew kiba shim ïa ka jingsngewsih. Bad kin ïaroh ban kin ai lang ïa kti kamon kti kadiang ïa kiba ha ïing ha sem namar ka jingsngewsih, ka jingpeit sniew, ka jingpeit da kumwei pat ïa kato ka longïing. Hynrei kin sngewbha ban ïarap lem ïa kiba ha ïing ha sem ba shim ïa kane bad kin ïakuh kprit namar mynta hadien ba la jia kane ïa kato ka ïing ka sem jong kito, ito i briew ngi hap ban quarantine ïa ki baroh shi ïing, ngi la dep leh ka test bad kumjuh ruh mynta ngi la sdang contact tracing. Te na kata ka daw ki bun ne ki activities lane ki ïew ne kine kiba don hajan ito i jaka kane dei kane ngi la phah kham shuwa shipor namar ngi la dang pyndep ïa kane ka contact tracing. Te ita hi mynta ka sngi ngi kyrmen ba ita i briew ïa ka jing